Haba sdang ïa ka jingïalap election hapoh ka jylla da ka phang ban pynlong ïa ka Meghalaya kum ka five star state, ka Congress hynne ka sngi ka la pynbna ïa ka thup ki kular, san kular ban poi sha kane ka thong. U khlieh nongïalam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, u Bah Vincent Pala, ha ryngkat ka jingïadon lang u AICC General Secretary in charge, u Manish Chatrath, u la pyllait ïa ka thup ki san kular ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor kaba la long ha ophis treikam ka seng ha Shillong. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah Pala u la ong ba ka jingïarap pisa kaba 3000 man u bnai bad ban phah sha ki longkmie ba marwei na ki longïing ba hap hapoh ki lain jingkyrduh, kumjuh kiba kit khia marwei la ki khun ki kti, ka long ka mat kaba hakhmat eh na ka bynta ka thup ki san kular, naba kane kan pynkup bor ïa ki kynthei da kaba ïarap kyrshan pisa ïa ki kumjuh ban pynïaid ïa ka ïing ka sem. Katkum ka jingïathuh jong u ba ka 3000 tyngka ha ka shi bnai, kata 36,000 ha ka shi snem, kan ïarap ïa ki kynthei ban siew ïa ka bai skul ka jong ki khun ki kti ka jong ki bad ban teh lakam ïa ka jingkiew ka dor ka mur. Per month for a single mother within the BPL. Number two is that unemployment free, as I have stated. Number four is that corruption free. We have seen the corruption level is very high, as I have stated. Number four is power cut free, where we'll develop and generate employment also in the power sector. And the last is the drug free Meghalaya.